Haga jingle kai Gold Cup quarter final haprenga Guatemala Persia yaka Jamaica. Haba phai shakane jingle kai quarter final haga kela step baro artli ki kenhun ki klemla abat penkhijar wal ada kila Persia angkat tokat ne ban yo penkhijar. Badai haga kelamit kata haga minit ka basan peway ka Jamaica kala yo ban penkhijar nengkong haga ne jingle kai lengba o Ameribel. Bad ya ka bol lai rapen bu daw gre. Badai leng bagan ke shigol kirang lekai jong ka Guatemala ki klem la shu ban siu kuliang bad hadu bokut ka jing lekai ka Jamaica kalala ban pelim dai welan not bad kalayo ban rong sya ka semi final jong ka Gold Cup mentau snem agawai pat ka jing lekai quarter final ka bakham shit apreng ka USA Persia ya ka Canada kibare gi artli gi kenhon kibaya kendu ha ka semi final jong ka Nation League ha ka Samoy ka baladem. Haba phai shakane ke jingle kai quarter final haka kela step ke jingle kai kalong maria khaj haka babaro artli kenhon ki klemla bat penkhijar bad haka kela mit ke jingle kai kalong ka badang kham itnan haka babaro artli ki kenhon kila persiang ban thep gol badai haka minit ka ba pra peu pra ka USA kala yo shua ban thep ya ka gol ka baningkong haka ne ke jingle kai lengbau Brandon bad ya ka bol lai rapen bu Dow Jones. Can you believe this? In his home stadium. Henry tang hadin ka tokan ne minit bat shwa ban kut ka jingle kai kata ka minit ka ba khandai peu plus iway ka Canada ka layo ban tap ya ka gol pen ya khai leng ba ka penalty balakan jat daw stay win Victoria. Bad ia kena penalti layar penting kena lengba ke VAR. Bad hadu buku ke kendai per minit bad pra minit ke additional time baru artli kenhun kine marshi gol. Balahap bad penjalan ya kena ke jingle kai sakumbal lai per minit. Bad day haga minit ke bashispa kendai ke Canada ke layo ban tap ya ke gol pentam lengbau shuffle box. Henry haga minit ka bashis pa khatsau klempoi perkhat ka USA ka layo ban tap ya ka gol pen ya khai lengba ka gol jong ka Canada. Off of Kennedy and over the line. Bad day lengba ka ni ka gol la penlong ya kini ki artli ki kenhun bakin ya khai hadu ukut ka live per minit. Balahap ban pendon kam da ka penalty shootout ban rai mano ban yo rong sya ka semi final. Bad day ha ka penalty shootout ka USA ka lala ban lim da laila a Persia ya ka Canada bad yo rong sya ka semi final. Frazier. Oh, Turner did it again. Ferreira. All off the hands of St. Clair and in. It's Brim. Off the crossbar and out. It's over! The United States moving on to the... Haga jingle kai semi final ka USA ka ni kendu Persia ya ka Panama bat ka Jamaica ka ni kendu Persia ya ka Mexico.